Nai ke Blei pi haga kerteng ke batiang tam ke jong trai Jesus Christ. Haga ni ke singi ba menta, dung ni ban pusan ke tian ke jong Blei. Ban ngi pule na ke shiti ke ban kong shikinong Corinth. Kalanong ke balai ke khot ke ban rio. Ke kentien ke bong ngangala thung wa plus ulai Henry U Blei U man. Ini kilang ki kentien ke jong Apostle Paul haba kren shiki bangai ha Corinth. Apostle Paul as ngo benyao haba uyo I bar yo asngo baga jinglong bakin jaman sim jong ki bangai kadang long ke bakin jado bat kidang long klung kum kirang ba lani ki belasan haga jinglong ban sim. Namar kaktian ke jong Blei ke itu haga ni ke benta pagadon ke jingi pihon kadon ke jingi nia kadon ke jinglong ke bompet so bahai U Blei ke jinglong bakin jado haga bagadon ke jingi penkesan balkumju ke jingi jiat beriu dan ki boong ngalong jong Apollos dan ki boong ngalong jong Paul. Apostle Paul ula keli ni ke jingkeli. Wayu Apollos berwayu Paul. Regi long tang kinong yelap tian Blei dak ki ba pi langet. But way pa way kumba utrai ula aya u. Kaktian ke jong Blei ke agi ke jingi kai. Ka bening kong e kalong baro ki beriu ke jong Blei. Kidan la ke jong ke benta. Na ke benta ban pendap ya ke jing khot bat ke jing temu ke jong Blei. Te baro ki beriu ke jong Blei kidan kam ban sung thu ya la ke jong ke benta. Bat kum ki para banget kidan kam ya ke ban sung U Blei na ke benta ki syakri ke jong trai lagi berit ni ki bakrau. Lagi long hakanu kurukong namar baro ki jing ai kilong ki bakordor bat kilong ke jing bentoy na ke benta ke buram ke jong Blei. U Blei ula ai ke jing ai ke bakerpang syaki banget hai ke balang. Berkedai yangi bangin yai de ke jing iet bat ke jing sngoret. Kam dei bandan ke jing bishni kam dei bandan ke jing long do ke wan ra ke jing apat ya pra. Gidan kam ya ke ban sotu bagi syakri ke jong Blei kidan ye ke benta kat bakum ke jing ai ke U Blei ula ai kerpang ye ki. Gidan kam ban skohun hala ke jong ke benta ke U Blei ula ai. Kala ban long ke jing ai ke bangwan ra nam hagri ke pertai. Hari ke long par ke jing ai ke bakordor ke bana U Blei. Kala ban long ke jing ai ke ba ai nam yangi Henry penban hage bakut U Blei di hok banyo ke buram patang ma uhi badai banyo ke jing ro bat ke jing aingo. Tadena kata kedau ke jing kai ke beningkong gidan kam banyo sngo kata kalong babaro ki beri ke jong Blei kidan la ke jong ke benta ban pendap. Ke jing kai ke ba arpat ba U Blei ulang ma ukeng uba pensan ye ki banget. Ken ma ba ki beriu ki jong Blei ke nam la ban pensan yanu nuru. Kila ban ai ke jing elap, kila ban ai ke jing hikai na ke tien ke jong Blei. Henry baro ke jing hikai la ni ke jing elap kilong tang ki jing tip. Henry na ke benta ke jing san hi dei tang U Blei wala ban pensan. Wa Apostle Paul ai ke nuksa. Wa ngathung wa plus ai Henry di utrai uba penman. Di utrai uba pensan uba penman roy. Kadi kalau ke jing shisha par ke jing hikai ke bakordor par ke badon kamba hadu kata-kata. Namar ki syakri ke jong Blei compare ki tre shitom katnu kat nuru. Compare ki hikai katnu kat nuru. Henry lara utrai pensan yaki kinam la pensan. Maka jing san ke bashisha kam dei ha ke jing tip ha ke klit. Ke jing san ke bashisha
kadai ka jing shampang, lingba ka jing penwandur, pat ka jing yai denti, ka ba U Blei hi Tang U bala banyalam. Tadena tagadao ni aingu U Blei, U pynsan ngi, nagawai ka por, shikawai pat. Pat hatu kat kini kisngi ka bambenta. Nasngol tu ila de bangarang don kam shushu bansan. Berutrai U penwandur man la kisngi ka jing ka jonga. Barangan ngit skamru ya ka jing ka jongpi. Itu Blei ni kisngi un ai bor yang apa dipi. Banginang la ru banyak syaprang insan na ka benta ka buram ka jongu. Patungin ya weng no ya ka jing long bakin jado. Tungin weng no ya ka jing pihun ka jing bishni ka jing anya pat ka jing long do baro. Tungin nya ja umensim nya ka jing ya pat ka jing sngoret. U Blei ka jing sok long rangkat berpi ka singi baro ka wai. Hoi ngapen kan ma fi sa hisian. U Blei u iet ripi kumba pilong. Amen.